Ki nong shong shnong kalapangap ringkat ka jingsan ran lang ki shnong bemarjan hakas ni babut. Kila beteng biang ya ka jingot ke bah ki penthor ki badan ha umchar ngan bat lakawang hapo upur usam jong kalapangam. Ha kani ka jingot ke bah ki pulit Meghalaya bat Assam kila shong pahara kenang ban light na kanuk ka jingjia bat ruban pentikna ba ka jingot ke bah kan long ka bayat bet ya renti. Habaya keren bat uwahe shnong ubat demon mi lingdo ulayat hu ba menta ka singi lawan ya rap ot ke bah ki nong rap kalapangap da ki dekat ka Hill Farmers Union. Menta kasngila yo ban ot keba kumba katan riu hektar, na kasan pulai hektar tam hapentor lapangam.